Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Wat laki Borsen Shar jong ke East Khasi Hills District kilap tha ki paj ba baki daiban pikir bha yeladi deka badeng man la kapor ki mas kat shabaki lek ki wan henrei la lappan ban baki ne ki jing tha jong ki bor sarkar kala long kum ba pensngo ha ki tendong skor ki bakelut jong ki paj ba ki bale bam salia ya ka jing ya bet jong ka jing pang covid khat khandai Nado usnam arazar arpo ba ukanyang jingpang covid khat khandai ula one len shop hakani ka jilla Meghalaya la shem bahadu mentau ni usnam arazar arpo way kani ka jingpang kadang len shop bat kadang bu jingma yaki pat ba ki bale bam salia bat ki bale bam sut nyo ya ki jing ptha jong katanat ka koi ka khia ka sarkar jilla menta katayo kat kum ka jing ai jing khan jong DHS MI ka jilla Meghalaya la shemba ki breu ki baya bit ye ka jing pang covid khat khandai kala sedang ban kiu bha mat kani kala penkendet threat ye ka sarkar jilla kat hadu balap tha ye ki Borsen Shar district baki dei ban penjari biang de ki kendon ki ba perking ye ki pat ba bakim dei satya ban shimsting ye kani ka jing pang henrei ka epat ka ba ilungo bat ka ba ima bha hadu kata kadai ka jingbom sut nyo jong ki pat ba nong let yo bat kumju ru ki nong song yo ki bom shepting satya yagane ka jingpang ha ka ba ki don ru katto katni ki balaong bakane ka jingpang kadai tang ka kam politics jongno re jongno Deng mas dan kulit mas Unong lum kubor jong ka Batesi TV ubalayat swat hayodo haka khat santrik ubna yayong arazar arpuway ulalap baki don ginong let seu let tada hayodo ki bamdeng satya ye ki mask klem jing salia badru ki nong song dukan ki bumpushe bandeng ye ka mas nalor baka yodo kalong lepa ka kat khayi ka bahe bat ka babun breu bha hadu kata namar baka dairu ka yo ka bahe tam hakane ka jilla Meghalaya baro ka way Deng mas Deng mas Deng mi cũng nên deng mas. Dalit komping maki kimnun kam kimla deng mas. Beli mi ngin la deng mas. Peni kan nanta di bapang di baeru peni kerteng syu peni kemta yo amta syu kalkuliat la ban thot ru. Politik sudah nih malera. mat bakim deng ki wai ki Deng ni deng am nang kawai deng na menta safety la de kan deng na menta ka jing safety la de mendai ba ong man deng competition bana aka kata la kata em balong bagan na ba politik su kimi bar dalit satu rai par election gindeng ma ngilin deh. Kamping ma kita haji so jo ki udan am tukna dan kala dos. Dan phi dari badan phi katne upri lemu cap sajur katul mu mas ba mas Mai mas mas Honor kong ya deng mas damdan bawan pen. Em thích cùng bài em chưa? Là cùng bài quay thì đang thả quay đấy. Ngawet da deng mas. Không biết đi rồi. Nama Yang bang quay đấy. mamta ka case kala hiu biang am hilai sngo hitrai. Ke long la khampan hiu biang ta. Mas.
Mangi kum kinong bela ni hapo yodo. Kadai ka yodo ka ba kim ka ba buon pai ba pliyo li dukan man kasi. Ni kham tam mangi kinong samyo. Mangi i biang bakani covid khat khandai ka lawan biang kani ka klam jingpang. Di ngasngau ba ba ya kipat ba bat mangi kinong di jingdiru. Ngidei ban bot ya kita kendon ke bak sorkar kalabut na benta jongi iwe khamtam kadai na benta ka jongi shimet kumno ngidei ban yada na kani ka benta kani ka jipang ngidei bandeng ya kimas man bangi wanyo ngidei ban bu ya kita kendon kum ki sanitizer Shua bangin syong dukan, shua baki beriu kinyai ru ki ban ba kli, shimet kenang ba kajing mentoy kawan na kabenta jongi iwei piwei haka imlang salang. De ngangai scam ba kani kajing wan jong ka klam jing pang biang. Dei mangi ki pai ba hi bangi dei ban shim kerpang bat ngi dei ban bu ya kita ki kendon kenang bangin yada na kabenta kalawai jong shimet khamtam mangi kinong songyo ni song hang ni baru sisngi nyemtip nangno ki bre ki wan chanu ki le ki wan ki bakumno ki badan jingpang ne ki bamdan jingpang nre habani shim ya kata nuksa bangin ya daya la jong ngidei ban bot bat ngidei ban le kho ya la jong bat ngidei ban ya jingai iwe khamtam ya kania kasini taiza balabo na kabenta jongi ni kum kinong songyo ni bu ha ka dukan bat ekimas ru ngim jupelaj ni supelaj tang ha ka por bang ibam ni kum ya keren bat nuru ni dei bandeng de kimas ha ajumot ya iwe piwe gibreu ba swa pakin rung sani satai sayau sahat tidak banbut sisa ya kita ni protokol baka sorkar kalabut na benta tumi ni dei ban simkia ya kan ni kajingmut bat ya kalong renyang lejong bat ni dei ban simkia na benta kajing em jongi iwei piwei om na ka benta ka sorkar ni dei ban ket kiai dala jong ya la jong Jika Ong ba uni kenyang jingpang kade kabenta kakam politics kakam yo simet kakam penruspa simet ngangamla bangan ong bakata kade kakam simet namar kibun kibalayo ya utau kenyang jingpang ubaduk beruspa ruyo ubaduk ruyo ubabelas ni ruyo ubatraikam penki syuki ruyo tambah ngi bu baitang kani kawai ka jingdwai ba hautei bana jerong kumbangi ong kari khasi teplei ngai scam ba ublei try kan raru unri unda yangi walada ke don sisa kata ka kam politics ai kinle kibale ya kata ka kam politics nrei mangi kumba kibu ya ta kendon kumbangi ngai ba wam hadian sispa snem sheiwan uni kenyang jingpang to nginbut ya kata ka jingbu ka sorkar bat ngingai scam ru ba kisorka ke bapenya ya kata ka kam politics utay bana jarang hi unsa penya ya ka jingim ka jongki ngi kum babelas ngi dei ban bot ya ka nuksa ka ba ka sorkar ka labu bat ngi dei ban khain snap ya ka jingim la jong shimet kumno bangin yada ya kata om dei tang ka benta ka jingpang covid-19 nre ya ka jingle ko nre dakile ya kata ka kam politics ngangai scam banga ngadon kun kumno kata ka kam politics kan sune hado kata bakando ya ka puli puki ya kikon kikti te ngangai scam ba kani ka jing penya ki jing ong jong ki kam politics ai ki bale ya ka kam politics ngin bot ya kata ka jing bot ka baki ong ngin wan bela bet ngin yai bet kat kum ka jing ong bat kat kum ka jing le jongi ha ka jing le ko ha ka shimet bangin yada na kanu ka jing pang barok